Ka jingpule na ka shithi ba ar jong u Paulus bakhuid sha ki Khristan ha Thessalonika. Ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba nyngkong haduh ba 5, 11 bad 12. U Paulus, u Silbanus bad u Timotheus ha ka balang jong ki nong Thessalonika, kaba ha U Blei U Kpa jong ngi bad U Trai Jisu Khrist. Ka jingaiei ha phi bad ka jingsuk na U Blei U Kpa bad na U Trai Jisu Khrist. Ngi dei eh ban ainguh ïa U Blei khlem pud na ka bynta jong phi, ko para bangeit, naba ka dei hok, namar ka jingngeit jong phi ka nang roi irat, bad ka jingïaieit jong phi markylliang ka nang san nang san. Namar kata ngi hi ngi kren khraw shaphang jong phi ha ki balang jong U Blei na ka bynta ka jingïaineh bad ka jingngeit jong phi ha ka burom, ki jingshah lehbeiñ jong phi bad ha ki jingjynjar kiba phi shah. Kane ka long ka sabut ïa ka jingbishar bahok jong U Blei, ba kumta yn dup pynlong ïa phi kiba bit na ka bynta ka hima jong U Blei, kaba na ka bynta jong ka phi shah shitom. To U Blei jong ngi un dup pynlong ïa phi kiba bit ïa ka jingkhot jong u, bad un pyndep ïa ka jingthmu babha baroh bad ki kam jong ka jingngeit da ka bor jong u, ba kumta ïa ka kyrteng jong U Trai jong ngi U Jisu yn pyndon burom ha phi bad ïa phi ha u, katkum ka jingaiei jong U Blei jong ngi bad jong U Trai Jisu Khrist. Ka ktien jong U Trai. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Mathaios, ka lynnong ba 23, ka dkhot 13 haduh 22. Ha kata ka por U Jisu u la ong, kordit ïa phi ki stad aiñ bad ki Pharisi, riew arsap, namar phi khang ïa ki hima bneng ha khmat ki briew, naba phi ïalade phim treh ban rung, bad phim shah ban rung ïa kito kiba kwah ban rung. Kordit ïa phi ki stad aiñ bad ki Pharisi, riew arsap, namar phi shang kylleng ka duriaw bad ka ryngkew ban pynkylla niam ïa uwei, bad ynda u la kylla, phi pynlong ïa u u khun ka dujok arshah palat ïa phi. Kordit ïa phi ki nongïalam ba matlah, kiba hikai, lada u briew u smai da ka templ, ym don jingteh, hynrei lada u smai da ka ksiar jong ka templ, te u shah teh ha ka jingsmai jong u. Phi ki ana matlah, katno kaba kham khraw, ka ksiar ne ka templ kaba pynkyntang ïa ka ksiar? Bad phi hikai, lada u briew u smai da ka duwan, ym don jingteh, hynrei lada u smai da ka jingai kaba halor ka duwan, te u shah teh ha ka jingsmai jong u. Phi ki briew ba matlah, kano kaba kham khraw, ka jingai ne ka duwan kaba pynkyntang ïa ka jingai? Kumta uba smai da ka duwan, u smai da ka, bad da ka jingai halor jong ka. Bad u smai da ka templ, u smai da ka, bad uta uba shong, uba sah ha ka. Bad uta uba smai da ka bneng, u smai da ka khet U Blei, bad da uta uba shong halor jong ka. Ka Gospel jong U Trai.